Ka MDC kanong scan ke Kongres Meri Kharpuri kala kentho ju ya kijingsha yalam bakala ki pajba lam baka social media kerba penthami yu pajba hakapo election habakran kijinglang yalap election ya kotong MP ke NPP Dr. DLN nonglai asai so pen sora hak singi thoding ke Kongres ka ong ba kajing job election hari ni kisngi kalong kajing job lam baka social media kamdai syu kajing job na kajing jit na kajing sempang nay la syuthep matla egi but nama ba upai ba wasya yalam bakla sya penthami hak social media ka ong bagi pai ba teng teng kim suthu syu haru begra syu sya penthami kurma hak social media ka ong ru watla ka soka ka le sibun ki kam ki babha handai ya syu ben na phang ha ka jisya haba obreu le bha kadai ban ai buram ru eu ka ther ba tang nama omi hap ya ka nu nu jingle ka soka hato kalong mo ban syu khot yo pai ba ban yalam sya surok silangti sesengking kum kinu yalam kadon gaying dobar banya saj banya theo om hasurok sya madan ban penkul mar ya upai ba kal ong ba jingjit matla ya kinu yalam kan long ka baban saw ya kejaj penri Ru bahakane ka kenti kani ka MP election ru bai kertong jongi inyo ya ka jingjop ka badon burom da ka jingkershan ka barat ba jongpi barokhoi banwa di ita kiskim ngem hap banab ya ka sarkar menta kidon katu kane ki ong ba dei ka sarkar ka ba khang bar ka sarkar ka ba set ya kata ka song pisa ya ka song pisa jong ka skim jongi ki MDC ka wan center kamdei ba ka ai ka state hanrai kini kisngi nganong ai phi hadu ki padba jonga na po constituency ru man kasngi kilinga pisa kin phone kang balai kong ba hadu kat menta kisngi batang ka wei ka skim rum padyo kaskim ka basa arong impat laban yo tekali ka ngongai phi pensong nong rim ha namar na jit matla deko dot ki kam de jit matla poi pen ban sak ka jing mensaw jit matla poi pen ban sak ka jing snowsi to perkhat bha ma phi paj ba ba yen long se ban chu tan talai man kasngi long se ban chu kan tha man kasngi ban chu kan tho man kasngi nga tanga susi ano ngai phi lahir dor shisha kata kajat beriu jongi ki social media ki comments su ado kat no ka bong ngai phi teng teng ngim ju kwa ban pe chu nga ro ngam ju kwa ban pe namar kam pa ju ja khot kum ne te balei ka wan ja kum ne ndai ga ngai scam ka bo blei sa shi sen pat un sa wan pen dur biang ya ka sen char khadar hakane ka jala ka jongi bar nga kwa banong ye phi sha bangan chong long kita ki bas ngongu se long kita ki bala bangin seu keliang da ka babha ya ki bala le bha amde ban seu keliang da ka basneo namar ba nganong ngai phi kan long ka ba namar ya ki babha bale se banong ban kwa ban pendu pendam no ya kita ki babha ki badan ka mensem ban syakri na banta ka ribat ka jaj ban rio nganong ngai phi kam dei ka basuk baka kam no mi khmat nganong phi ka dei ru shi banta kabaw bleu labo renti ubleu balai ya kasap kerpang kabakumno kabanging en mi khmat ya kipalba kumno bangin syakri ya kipalba sopat kata kaba kita ki bajumlian ban kantho banong baka sarkar katre banai ka jingero bandon kata ka jing sngongo bandon lang kata ka mensem kabanya snok tilang banya tre ngirung idon hakaliang yate menta po district council lada mangi ki badon hangte hapo ke CDC ki badon hakaliang yate lada ngim sno ya habi kita ki jirukom trekam jong ka isi longmo ka ba mangi kom kata kaliang yate bangin khotno ya upaj ba ya upaj lang banong bangin ya lamno sya surok sya singkin longmo ya kadon ka yeng darbar ka bangin yate kadon ka yeng darbar ka bangin peni kadon ka yeng darbar ka bangin yasai kata ka di jaka ka ba pakatam ka ba upaj ba ulajet yengi bangin let ban yasai kalong kumjo apo assembly kadon kata ka jaka ka ban yasai andai tang sya surok sya singkin ban pen kelumare ki jumut ki jing perkhat jong ki paj ba ki bayet jong ka ni ka ri ka bayet ka jongi ka jongki tena kata ka daw nga sa shimkhya ka ni ka kenti ringkat bat ki leaders ki jongi
Berhapo ke jingalam ke jongi state president jongi ibadai ru deputy chief minister jongi. Bangawang ipi bengiwan bengidon kata ke jing sngau jingkit kle ke jongi na benta ke riba ke jai benrio. Tampi ki bayawan hakan ke jingalang mentaro. Kapa pinira alami ke kubora ba pinyami na kani ke jaka. Kapa pinidon kata ka mensem ka bantrai shitam. Bantrai shidrahem. Na benta ikertong bedon borom jongi. Namar bangayui habayadai ba kajingjet MP election teng la kensting batam pennu jorsho yaka kum ka MLA election bar ka MDC election daka baburam subo kum mga amenta nanong to Krisyan lam si ukertong ngin Krisyan sa bangimon don kapor ba kiyong nga nakababuram ni penday akun mapita kong ngintap kataru ka ba kami na kasuntodo kinong Krisyan te kamday kan bakan mi kumta namar ba UMP udan la kadong kador don la kadong kabor kaban mi khmat ya ki pa ba ban le mi khmat hapo parliament banya side na benta ka jala ka chongi nang kwa banya tan talai kay gani ka jingmut mdan si sen kasngi kabanay ka jingero ya ka sarkar banay ka jingero ya ki leaders ki jongi nasmo tho ila dia kum kanong mi khmat kamday ka basok kabangin pendap ya kata ka kamram ka jongi shimet batang ha pedeng sansnem rungin numla ban pendap ka sarkar ka jongi kala sanshar mentala prasnem handrai kala persang kat kabala habayday ki surok ki sangken philayui habayday ba kapule ka puthi philai habayday ba ka kamel akai philai habaro ki benta man ki departments ki trei shitam shisha ya kita ke brokhat rekum balong kum kita kinong mi khmat ngiturway la dia khmat jong pai ba badan dal ajok ngin tre ya kata kakam bad ngin pendep ya kakam ram ka jongi kum bala binshat halor ki terpeng ki jongi tangang is kem hiru yau nu kertong kam de ka babha daka buburam hoy ngamong mga kwa ban kan tho yanu hanre nga kwa bangan kran ya ka ka bangayui kabaja hakini kisngi kini kalong shisha ka basngau si habangi phai ka chabangi phai khamtam hagi social media kalong shisha ke ka bami tanat sho mara ka jingyu I ka jonga ka jingjob election hakini kisngi kalalong kum job lingba ka social media kamde sho ka jingjob da ka jing shampang ka jong upai ba nong that vote kamde sho da ka jingjob ka balese la perkhat ban pusan ha yau tau candidate uban thep handai ngai ba la shu thap madla ye ki votes ki jonki namar ka ba phinchu pe lingba ki social media haba ki kran ya kita ki content le se ki content jali jom ki content ki ban kular yo pai ba teng upai ba usha ya lambakla upai ba usha pen thame habaro ki benta handai haba thap ki votes kade ka hok ka jong phite kamde ka hok ka jong no Re hakini kisngi kalong ka basong si namar ba ki pai ba ki bayet ki jongi teng kim sngau tho sho namar haba ki phai shaka sarkar ka jongi nga tharai kim dei ki ba matla ba ki num yui ba ka ka sarkar ka jongi habo ka jingalam ka jongi Sir Conrad Sangma ki deputy chief minister badan buram ki jongi I Sir Preston Tensong I Sir Sngew Bahalang Dhar ki ministers ki badan buram jongi ki MLAs ki badan buram ki jongi ki baidan lang haka sarkar kat no ki tre shitam kat no ki ale kat bala banwanra ya kata ka bha kamyan ban tre met batsngi ki do thia ki do dem ban kamteo ya ka jala ka jongi